ชิมไลสปะสับผู้ไลไลสปะสับผู้ไลรอยหูทรายจริงรอยบาทำไมตัวรอยจำยาอูกัดลากัดยายรอยหูทรายจริงรอยบาทำไมตัวรอยฮาเลลูยาgo byดูเปลย์ตัวชาดาจิงแมนหากมาดูทรายกันรักตัวเต็มกักสิ่งบาดกาโดยตาราดูรอยไอกันสวารอยหูทรายจริงรอยบาดทำไมตัวรอยจำยาอูกัดลากัดยายรอยหูทรายจริงรอยบาดทำไมตัวรอยฮาเลลูยาHaka katengok pa badokon badaman sem bakoid. Amen. Kajung e jong turai jung e Jesus Christ bad gajung e jong oblay. Lembat gajung selog jong man sem bakoid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Kohan men kopara how Jesus Christ menta kasngi ngirakhe ya kasngi buram jong kading pna ka bakoid ke jong Christ ke jong turai jungi. Ngitip ba ha kajing em jungi kom ki Kristan Katolik kading pna kalong kadak kashin jong kajing em bathamai kadak kashin jong kajing it ke jong blai yangi dailang ba kading pna bamangi ngalayo ya kajing em ke bathamai bengalayo ya kajing lailut na kapop tehagane kasngi buram Bangirakhe ya kane kading pna jong ukris jong utrai jungi token ngin puson yala ka jong ka jing em hato shisha mangi we pai we ngila shim ngila kit na am ya kane kading pna ka bau kris ula ayangi ha ka jing em jungi baman la kasngi kumbau kris dalade ula kit ula ba ya kading pna na ka banta ban ayangi ka jing em ka bathamai ban ayangi ka jing lai loit na ka jing tep marau jong kapop yo le se bun sen mangi we pai we ngi la landat ngi la klet ban kit ban ba ya kane ka dipna ka bau kris ula ayangi den mata ka daw to ken ngin pan map no trai kham tame ya ki to ki por ya ki to ki kenta ki ba ngi la klet ban ba ban kit ya kane ka dipna ka bau kris ula ayangi Bangilong kiba bedor banterwa ya kane kejumaya ha kane ke step kohan men ko para to ngin pasnurut yalade hakmadu try ngin penmap nag banta kine gijung duna gijungi nag banta kilat kilat kitam giduna kipop kisang gijungi ngapla auble badan bor baro badia pi kohan men ko para bangalale pop shibun da gijung prakat da gijin da kingkam da gijing leklet da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakrawe junga namar kata ngakarpa di kamaria bakoy kabaysa kate soti ya kanyal berkirikoy badiapi kohanmen kopara banduway nagbanta junga how try ublay jungi ublay badan borbaro unis na yingi madalamabi kipop jungi Unyalamingi sha kaching em bom jukut. Amen. Good try to isene. Good try to isene. Good try. Good try. To say
Hakanai kamas bakut ngiduai kerpang nagamenta kajing temu babaha jong I Lawrence nongrum kam tam bami I inla banyo ya kata kajing map barkum juro bandon kata kajing yesha ha kajing kajing I bad ha kajing kebai kendo kum juro ngiduai nagamenta Faustina Khongla Martina Khongla Alma Khongla bad Africa shooting mamaki kinyo no ya kajing lain loit kam tame na kajing pang na kajing stam kam tame na kajing shatem raw ha kajing dum ha kajing snew kam tame kajing pang soit kum jorong iduai na kabanta I dapmon khongla bat I juabor khong malai ba barangot kinyo no ya kata kajing kala kabamot ba kilai no na kajing shatem raw jong kajing dum jong kajing snew jong kane kaperthei jungi kumjurongi duai na kabanta kajing koi kajing khia jong I Alexander Langkoi badan hapadeng kajing sha sumar boblai trakan rat un ktai I bama iru nyo ya kajing koi kajing khia koblai me ubalamon bau khon balakha marwei jong me un ba ya kading na ban pen ya ki jaj ban reu baro to ai ngi kerpat bamangi ki balatip ya gajing maya jeng hang ne hasla prathei ngindon hokro ban yo habneng ya kabainong jong gajing suspa jeng dautra jeng Jesus Christ ukon jeng me ube mat basan sha rengkat bad me ha gajing along ka way jong man sembakut ublei junam la junam Amen.
Kecing pulih na kitab cengkei. Hak itu kisingi kipai pa kila sengau leng harin. Bagi kipai pa kila keren persya ia ulai bat persya ia Moses. Balai pilawan ia lam no ini na Egypt menyap hari kerja. Marba omdan jenbam bat omdan setia. Bat ngilas ngau jeli ia kene jenbam ka bom sakau. Te utrai ulapa da kip sending apa deng kipai pa. Bat kila pu ia kipai pa. Hadu babun ba ki Israel kila yam. Unta kipai pa kila Yohan Syau Moses. Bat kila ong. Ngila lepo. Namaring la keren persya ia utrai bat ya piru. Tuai hau trai. Ba unweng no ikip sen nangi. Untau Moses ula tuai nak bentau kipai ba. Bat utrai ula ong hau Moses. Tau uwe sending. Bat penyang ia pun kanisa. Kat upapu kadu basyapu. Utang supet ia im. Unta Moses ula tau uwe sending. Bat ula penyang ia pun kanisa. Bat ladau sen pu ia uno breu. Un peja uta sending bat im. Kaktiin jom try. So ya. Samnya pu try. Incim nak nambar nyuspa ndrupulai. Nyuspa ndrupulai. Antifon baar. To kinom klet ki kamu blay. Kindra ke ki anjong u. Benban ki lanang le persyaya ubah halor jam. Dapop dasang ki la haram you try hari kenja. Gila tenju yu blaiken rada podono jongki. Dai ka bapan jin bambun jaj hajing lalot jongki. Tokin klet ki kamu blai. Kindra ke ki anjong u. Ya kasun beneng trai hukum ban plijin kang jongka. Mana ula penhap kum slap kin bam haban dakdang. Ki priu ki bam pahu pahai duk pujong ki angel. Bublai ula pendapin biang bakin yo bam kerai. Tokin klet ki kamu blai. Kindra ke ki anjong u. Kajing pulih nak kasiti jong Paulus bakoi cai Kristan ha Filipi. Kelenau ka baal dekat ke banjir ter hadu hadbai. Kristisu la uladon kajing long belai. Siam la nyau ba kajing rangkat badu belai. Kalong ka ka ba en kop sarung. Pen ban ula pen sudaya ladi da ka ba shim ya kador jong umrang. Balakha ha kador ki breu. Bad ba uladon ha kajing long breu. Ula pen rit ya ladi da ka ba ko ngo hadu kajing yap. Kajing yap halor kading naken. Na kani kadaw ublay ula kentiu ya u. Bat ula ayah u ka kerteng ka ba halor ki kerteng baro. Baha ka kerteng u Jesu ka kho siu baro kandem kurum. Kajong ki baha beneng, kajong ki baha kendeu. Bat kajong ki baha po kendeu. Bat manu tele un pla ba u Jesu Kris ulong utrai. Ha ka burom ublay upa. Kektin jong utrai. Isongo yau blay.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ni mane yame ko Chris ban ni pendon buram yame. Namar ba mela suspai ka protei dakading penaba ko jong me. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai dan rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Kajing pelen aga gospel bakoit kat kum u Yohanes. Kaburam hame kutrai. Hakata kapor u Jisul ong hau Nicodemus. Ompat judon u baletkiu shabneng. Laitang uta bawan hiar nabneng. U kono breu. Bad kumbau Moses ulakentiu yop sen runong hari kenja. Kumtaro yau kono breu dei ban kentiu. Mabaro kibange yu unyo ya kajing em bom jukut. Naba ublei u ich. Kata-kata ya kepertei baul IT ya lau kon bamarwei babaro bangej hu unom yap Henry unyo ya kajing em bom jukut na bau blei ulapha ya kon sha kepertei ban penrem ya kepertei Henry ba ya kepertei endop penlaj em dau ka gospel try Kajingera yame ko Chris. Hakane kasngi bangirake ya kasngi buram jong kajing kentiu buram ya gading pena kebekoj habangi pusan syapang gading pena kebekoj ke jong utrai ko hanmen ko para nongkong na syabe kahab ban kta ya gajung em gajunga gajung pi namar kading pena gajung utrai hi dalade kadai kajung em jongi kum ki kun Kristan kum ki Kristan kamtame yangi ki Kristan Katolik ngingei bat ngidon jingkermen ha kading pena hi dalade kadai kajung em trai jonga jung pi bangilong ki kun ki jung blei namar lengba kading pna badha kading pna ngi yomat ya kajing im bapura kum obreu kum kabreu habau Jisu uyab halor kading pna upen kela ya kajing mut bad ya kajing long jong kading pna ngitip haswa kajing yab jong kres halor kading pna kadai kadak jong kajing tim kadak kajing penrem ya kito kibayap halor gading pena. Kanai kadai kajing hikai keba ngilayo na ukris hi dalade. Haswa jong baro kito kibreu kibasa ayap halor gading pena. Kadai kadak kajing penrem. Kadak jong kajing long basniu jong kajing long bapop. Henry habau kris ulayap halor gading pena. Kading pna kakela no dakamwe namar ukres ubalong umesaya ubalong ubakoj ubalong ublei daladehi uyap halor gading pna upen kela ya kajinglong bad ya kajingmut jong kading pna na kadak kajing penrem ne kadak kata kajinglong basneu kalong no kadak jong kajingai kalong kadak jong kajing pen yangi den mata gadau haba ngi pusan ne haba ngi ken mau ya kane kasngi buram jong kading pna bakoj ka jong utrai ngi haban pusan ba kading pna kadai kajing ba marwei jong nga ba jong pi iwei pai wei bat ha kading pna ngi lap ba kajing jongi ngilap ba hakadik pna don kajing kermen jong kajing jongi bat hakadik pna ngilap kadak jong kajing
bad ha gading phana ngilap ba kata ka jing IT telitelan ka jong Kris bad ka jing IT ka jing ro kumjo bad kumjo ro ha gading phana ngilap kadak jong ka jing Shakri bad kumjo ro kadak jong ka jing Isnei yangi bad ka jing Isnei ka jungi ya ki weipat ko hanmen ko para ha kanai kasngi ngi dei ban shim khia shapang ka ding phana ha ka jing em ka jungi ka jing em jungi dalade ka dei ka ding phana ka bau Kris ula ai hangi klempep utrai jungi u Jesu Kris ula kid ula ba ya ka ding phana bat ula yap halor ka ding phana kumjuru ha kanai kasngi ka jing pulai ka badang kong na ka kitab na ka jutang ka barem ka jing pulai ka ba aro kumju bat ka gospel ru kumju kayet ho bat ka bata yang ai pi kum no ken lengba ka ding phana ngila banyo jing it ngila banyo jing Isnei ngila banyo jing map bat ngila banyo jing kermen bat kham tame ka jing em ka bathamai ha ka jutang ka barem ka jing pulai ka banang kong ko bang ngila pulai manda kasni na ka kitab jing ken ngiyo i baro kito ki badan ha ka jing sitom haba ki pej yaw top sain ronong ubas din halor ka dingna ki yo ka jing em ka bathamai bat ki yo ya ka jing kot ka jing khia kumjuru ha ka jing pule na ka sithi jong Paulus saki Kristan ha ko ha ki Filipi ka jing pule ka baar mamata kasngi u Paulus uong kumbau Kris ula penrid yalade da ka ba kongu yaw beleu pa da ka ba yap halor ga ding phna namar ka jing yap ka jing u halor ga ding phna la kan tiu burom yu la ayu kata ka kerteng ka ba krau tam ka ba khoi tam ha ka nei ka sla prathei but kumjuru yangi ki khon ki jing u yangi ki Kristan ni dei ken ban shim ban kit ban ba ya ka nei ka ding phna la rangi kwa ban yo ya kata ka jing em bom jukut la rangi kwa ban yo baya ka kerteng ka junga ka jungpi baya ngaya pi en kentiu en ra no rengkat badu blai kupa ngi dei ken ban kit ban ba ya ka ding phna but ha ka gospel ba manda kasni ngi lap ba u Jesu hi dalade ukren hau Nicodemus uang hau Nicodemus omdon obreu ubala ban kiu samneng lemda u klamwan hiar na beneng ladangi kwa bangin yo ya kata ka jing em bom jukut ngi dei ken ban pediang ya blei kupa ubadan habeneng ngi dei ken ban pediang ya kane ka ding phna ka jong Kris tang leng ba ka ding phna ngila ban yo ya ka jing em bom jukut tang leng ba ka ding phna ngila ban yo ya ka jing em bathamai tang leng ba ka ding phna ngila ban yo kata ka jing ma pop tang leng ba ka ding phna ngila ban yo ka jing kermen ha ka jing em ka junga ka jung pi om kino kitiar ki bang yo ha ka jing em ka jungi ne kino ki jin thau ki ba shong ki ba sa ha ka ne ka prathei ki ba la ban ayengi ka jing em ka ba thamai ki ba la ban ayengi ka jing e ki ba la ban wan ya lamingi sha ka ta ka hima beneng sha ka jing suk beneng Henry de tang u Kris bat de tang leng ba ka ding phana ka jungu habang yong habangi pediang yu Jesu ni habru ban pediang ya ka ding phana ka jungu ni ban pediang ya ka ding phana ka ba mu uhi ulakit laba ka ba mu uhi u yap halor ulum Kalbari ko hanmen ko para kading phna ka junga kading phna ka jungpi kadai ka jing im ka bangi im kadai ka jing long ka ba mangi long menta hato shisha ngikit ngiba na em da ka jing rublei da ka ta ka jing shania da ka ta ka jing kloi ban pediang yakat kino ki jing jia ne ki jing dan ki jing em ha ka jing em ka junga ka jungpi kum ki kon Kristan habangi pe yala ka jong ka jing em mangi ngi sa jingai na ka ne ka jingkit hok ne ka jingkit yala ka jong ka ding phna ngi bonsen ngi kan taj ya ka ne ka ding phna ka ba ukresi ka ba trai hi dalade ula ayengi ban kit ban ba habangi pe ha ka jing em jong kito ki arngut ki breu ki ba
syasa narpana rengkat badu Jisu halur lum Kalvari. Uwei to breu uba syas din rengkat badu Jisu upen rem yu Jisu. Upen rem yu Jisu lara melong si syau blei to pen lain lut ilade to pen im ilade to hiar na kane gading pena. Uwei pad ngiyoi ba uang kotrai lada me poi hakahima gajume kan mau lem yanga. Uwei upen rem, uwei uwat yu Jisu. Kebamut uwei upediang ya gading pena kum kadak kajing pen im hanre uwei pat upediang ya gading pena kum kadak kajing pen rem. Nangta uwei neki upen pau ya kata kajing sarong kajung u. Bangi long sisa ki badai hok ban yo ya kana kajing pen rem hanre me pat mem dai hok. Uto uwei pat penrit yalade hakmat ublei. Bar kajing penrit kajing hakmat ublei, hakmat kading pena uyo ya kajing bom jukut. Ngiyo ipat uto uba penrem yo Jisu. Uto badan kajing sarong halade uyo mat ya kajing penrem ha kajing kajing bar uto uba wat yo Jisu uto wa pediang ya gading pena kum kadak kajing kum kadak keba wan rajing mab yo bat uto ubakloi ban penrit yalade hakmat ublei uyo ya kabainong kumbau Jisu ong menta kasngihi mendon rengkat ha kahima jonga ha kahima beneng kohan men ko para kasyong hanga hapi lada ngilong kumuto breu uba penrem yo Jisu uba kentaj ya gading pena jong Jisu lada mangingilong ki breu ki basarong yala ka jong ka jinglong hala ka jong ka jing hala ka jing don ka jing ka jungi klempep gin sa yo ya ka jing penrem ha ka sngi ka bakado but lada ngilong kumuto breu uba ong hau Jisu ngapediang ya ka gading pena kum kadak ka jing pen kum kadak ka jing isnei kum kadak ka jing map bar kumjur al ngilong ubakloi ban penrit yalade hakmat ublei hakmat gading pena jong ukres ladang ngilong kita ki bakloi ban kit yala gading pena kumune ubreu uba penrit hakmat u Jisu hakmat gading pena jong Jisu ngin yo ya kajing ngin yo kajing isne kajung blei bar klempem ngin yo ya kabainong jong kajing bom jukut dein mata gadau ko hanmen ko para ha kanai kasngi kebangi rakhe ya kanai kasngi buram jong kading pna bakhoj kejong utrai to kin ngin kid hok ngin ba hok ya kanai kading pna kabau krishi daladeu ai hangi to kin ngin duai manda kasngi bamangi we pai we ngin nom kentaj ngin nom phat na kanai kading pna kabau kris ula ai hangi henry to kin ngin kid hok ngin kid ba da kejeng da kata kajing kloi jungi ban IT da kata kajing kloi jungi ban pediang ya kat ki bajia ha kajing jungi ngiduai bo Chris unai boringi un Christian ngi un petien lenti ngi un pen ngi kalanti ke babha bamangi ngila ban kit ban pa ya kane gede pna ke ba Chris ulamang na ke ban ta jungi iwe pa iwe ani ro ya Jesus Christ. Trong nhìn yang in pala la ka chong ka chingai nga ngai how lay about in borboro nong tau neng ka kendo bara Jisu Christ kun marway ju utrai jungi ya bala puna musim bokoi ya bala kana kamaria tesuti ya bala sale benya po Pontius Pilatus la sanar pnayu ula ya bala tebiu ula ya shikibiyam agasi balai kabipat na kibiyam ula kiu sabneng usong kamon play pabdan borbaro nang tawan padan bishari kibiyam Nangay dhaman sem bakhoy, hagabalang katolik bakhoy, hagajing salok kirukhoy, hagajing mabiki pop, hagajing ipat kato, but hagajing imbom jukut. Amen. Laispa prapuwe.
Pekani ka jing terwa, pejangi ku try. Kat kabangi don kendrat, misau paban ai. Jingnya jong me try, jingnya jong i. Jing im jong me try, jing im jong i. Jingnya jong me try, jingnya jong i. Jing im jong me try, jing im jong i. Lai kim ko rupu kawan, lai kim ko reim. Me laban pen koridor dala kabor blame. Jingnya jong me try, jingnya jong im. Jing im jong me try, jing im jong im. Jingnya jong me try, jingnya jong im. Jing im jong me try, jing im jong im. Toduai ko para bagai jengknya jenga bacong pi kan long wapriang huna kemadu bleu kepa badan bor baro. To try pideng jingknya ni ti jong pi, naga banta ka jingyaro ka pura ma kerteng jong u. Ka jingmanta yang i pada kapalang pokoi jong u baro koi. Ko try ngi kerpat bagane ke jengknya ka bahalor kaduan jong gading pna kala pendam no ya kapop kasang jong ka pertei baro kawei. Kan penkuj ru yang i inaki pop baro daw kris utrai jengi Amen. utrai dan rengkat bat pi Rangka bat piru. token te laki danot Akin tiu ya ki shao tongin try. ang utrai blay jengi Kai song hok bat ka day. da shisha ka long basong hok bat ka badai ka dai ti jengi bat ka jing penem yang i haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa bu kuj ko blay badan bor bat bom jukut namar melaseng ya ka jing penem ya ka jaj ben reu halor ka ding jong ka ding pna khnang ba na kata ka ba mi na ka jing yap na kata hi ka jing em ro kan mi biang baduta ba job halor uding unsa job ro halor uding daw tra jing yu Jesus Christ leng ba jing u kiangel kia ro e ka boram jong me ki hima ki dem mane bat ki bor ki knyu akmat jong me ka beneng bat ka bor jong ka breng bat ki serafim balakar ku ki yamane rengkat da ga jingkmen ngi karpade me ai ba ki sor jong iru kin ya so bat ka jong ki kat bangi penbana da ka jing sngo red Ubakut, utrai ublay kipai, Leng pertei sawada kaburam jome. Hosana, Hosana, Torwai ublay shajro. Hosana, ublay junam. En yaro yubawan, agak kerteng utrai. Leng pertei sawada kaburam jome. Hosana, Hosana, Torwai ublay shajro. Hosana, ublay junam. Dasisha malong bukod kotrai katame jong ka jing kod baro. Namar katang ikarpad yami topan kod pankantang ya kine ki jing truwa jungi dag bapa yaman sim jung me kum kam jer halor jungki bakin kalalong yangi kam met bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ.
Hakapor beladi noyu badala kamons ngobha ula priang ya gejing syashutom ula shim yokpu badak bangu yame ula kedia yu badul ai hala kesunran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keban IT na kebanta jong pi Hagajukurkom endalalaya ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai hala kisunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom jukut ya kaban penme na kabanta jong pi bat na kabanta kibabun na kabanta kajeng map ekipop to le yakane ban kan mau yanga kajumaya jong kajungay Kata sin bangi bandu ne upu Bat ngidi nakane kakuri Ipen bna kajing yap jong me ko try Kakadu namar kata ngi bapen menta ya gajing ya bagajing me pa jung u ngi truaha me ko try yok pu jong gajing em bad ya ko kuri jong gajing penem ngi daingu aidem namar malanyew yangi ki babet ban yang akmat jong me bad ban sakri ya me da ke bas ngeret ngi kerpat ya me bangi ki bayo benta hakamet bad kasna mukres ngi long ki ba lapanetali ka we daumen sim bakhoj tokan mau kot raya kabalang jong me kabala priang setelah kepertai bato penjanaya ka ha gejing it rengkat bada Francis ukpa bako jungi walbat marwen u bishop jungi kakanhon ki bishop bad baro ki lengdo tokan mau lemru ya ki henmen ki para shenrang bad kanthei ki balya thia da kabakarmen ha gejing me pat badia baro ki balaklad no ha gejing isnei jong me to priang ya ki sha gejing shai ka khamat jong me to isne yang ibaro ngi kerpat yame barangkat bad kamar yathai sati bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerkhoj ki balapen snobha yame pateng la pateng ngin long babet banyo bantalem ha gejing embom jukut bad begini ra bad pandan borom yame daw kon jong me u Jesus Christ Da'u lembat u badha'u kalong hame uble kupa badan bor ha gijing long kawe jong man sim bakhoj baro ka borom bad gijing ro junom la junom amen kumbelah hukum yang i daw nong pan em bad kumbelah hikai ngi daktin blai ngi nod banong ko pa jingi wa habneng kalong ka bakhoj kerteng jome Kanuan kahima jome kalong kamon jome hak kendau kumba beneng to ai ngi menta ke jumbam jungi kabahala kasi batama ngi kerengkang jungi kumba ngi ma ke belas lewi badwad alam ngi sha ke jing pensoi henry to panlai jingi na ke basneu to panlai jingi ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing spon jungme to a jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing isnei jume ngin lai barabor na kapop ban ngin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dingap khmelanti ya ke jing kermen bakhoj ban ke jing wan pat jong nong panem jungi u Jesus Christ Namar ke jume kalong kahima ke jume kalong kabor kabrom junom la junom Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jongme ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe ki pop jungi henro ya ke jinge jong ka balang jongme bada ke jing spon jongme
toai haka ya ka jing sok bat ka jing atali ka wei kat kum kamon jong me mame ubi mat basan shar junam la junam amen ka jing sok utrai kadan barabor rangkat bat pi Ringka bat pi ong ini terwa ya kada ka jing sok iwe highway pat ka jing sok bat pi Ku kun lang broad may bakit no kipop ka pertay Dusyo sene yangi Ku kun lang broad may bakit no kipop ka pertay Dusyo sene yangi Suk yangi hak mi ko lang brod jong blay hak mi bukin no ki pop jong ka perthei suk ya ki to ki balakhot sha ka jong khawai jong ko lang brod ko kan rat kam song hok man rung pop ke yeng jenga an rai song kan tin kaman sem jenga kan sakya hi kamer margas namo Chris kan ri beklamini sha ka jong man jong ko amen Ngatrangas nam jome
Yesus beja Wan sajing tit terang babu bagi kam tang yame Wan sim belon ro po kada non ke chingi alam wan shong ren kan bengi lang ba kamet bat kasnam ke chumi lai ba kamet bat kasnam ke chumi kana pa fly po engi ko try Yesu oh Yesu ne akan ke step such a sin yai ti yai kine ke jumu ki bangila awan ra hak ma jumu akan ke mas ko ko na banta ke chikla ko mo ke no pop na banta ke ching so ke setelah na banta ke ching ko ke chikia aro ki bang ko sutam dan hak ching sa sumar hospital batum jero ke pelawan pai hospital beladu ching man banyo ke ching ko ke ching kia atrai ai bakamet ai bakasnam ke jumi jero ko mo dong kadikna ke jumi kan menrajing ko jing kia hati kan menrajing kelam aga jing ke jing ko Yesu biya ni kepada ni panen ai bore ni panen man klan Yesu ni mengiru ngilawan kiran ba ya kadikna jong ke jing em ke jingi nama dei lemba kadikna ke jumi ngilawan yo ya ke jing em bom jengkot ilaban yo ya ke jing em ke batmai ilaban yo ya kata ke jing kela jong ke jing em ke jing dalam baga di kana ke jing em batrai yo mat ya ke jing ya ke jing snei ka jong me hang we pai we ni mata gadau krishan ai boring ya rab yang irukum ju pangilaban kil ya ke di kana ka jong ke jing em ke jing ka pamela bu ka pamela man na ke banta jing we pai we atrai Yesu wan ban abor wan ban krishan wan ban yarab wan ban yalam wan ban tinlanti we akane kalati ajmi kham tame akin ban ba hok ya kadra jong ka jim kristan jumi Jesus shimti tongin ya duai Kodrai Jesus Christ mangi ya kibalapsa da gajing kawai bakoi jong me ngi kerpat red ya me bamen ya lam shakaburam jong gajing me pat ha kitu kiba me la suspa da gading jong gading pna kaba me ai jing im uba im bat basanshar junom la junom Amen. Utrai dan rengkat bat pi Rengkabat piru ublay badan borbaro unkur kuyipi ukpa badukun baduman sem bakoit Amen. Tolej suk ya ro basukriya try dagajing em babha jongpi Isongo yaublei Nombar nripusan Ding pna yai ne, ding pna donam, deng ding baro pa yeng marwe, basing yêu bi don kumpa, ding so jing im don tang kawe. Go ding ba tiang go break ngau tiang jing kit pi ba yu blay do roi men sim kat ma I dream roi jumpen bna jing job a crow Naken dear white lamb usim Banjo pen real na jing long brow Kum no utrai sius papertay One te las nam to saken mau Kau beram hak pa betul pun haman sim berkut
kumbai long haba meningkong kumcu mentar barabor junam la junam amen. And the roy try Jesus Christ junam la junam amen.